Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Bila ban book ning ba ka ni ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jing te bakam pania phone hau ne number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Long gumne mo ba hadin bangala sedang involve ya ladi ya aktif politik te tak baburo mo ngam perjupan yasno politik menurut anu dikasin kemenengkong nga mangapan ngarung haka VPP te hadin bangalapan yasno ba yali bat KBP ngalapan syong nung rimbai gijingkren gijungi presiden raba iba ardan na yu i bat ngalapken baki egi ba mai kren kabamut kam longken ka ba itanat kabamut ka egi ba mai kren ka dei bet ka ba isi iki para breuro kabung unu bomde usupertar juga BPP utahi kila simbo kidegi ingkong selamat kila sim bagi degi kinungsun yung kajay banreo badai halor katakan ngurim balay ba dang hay ginisni bladam ngapan mi ketu gajing tho ba kamtam nadu ba kami ke VPP kan ka politik isi breo kalak ngam bat kelarung haki para dok para senam jungi hakeleng ke breo nyu trep kadai halor katakan ngurim kan hadin mangalapan syong lagi jingkiran jungi presiden rengba juga VPP kan ke jing tho jung hang tu kalong baik nadu ba kami ke VPP kan ni ka jing kelas dangam kam jeliu susu kan kalau kam sapriang kadai tang halor kata ke benta hoi ka don hin nadu mensuang len ya kata tang ba nadu ba kami ke VPP am kalau kam sapriang bat kalau kam ngam ru gi breu kadai halor kata de halor kata kan urim king pi ba hadin mangalapan yasno la kum basis nam ngalapan syong nong rim ba gi jingkeren jong iba ardan te kum ubreu hi ubah ngelak menong mo nga yala di ngelak kampule kandiat hi ka politik te kum ubreu ba ngasung tu ke politik ngam sungu ya hapken iki ba iba ardan in ya lap ski ba pi ke politik kalau ngomne ba ke politik means struggle for power kamu ke jingya kun mentam begini yo ke bor power means relation te ke relation ka politik relation means ka don bat ka politik bat ka economic kadon ka relation bat ka economic ka politics kadon ka relation bat ka niam religion bat ka ethics bat ki bubun gi bentak kenang ban langkon mo kumta dan mereka ba iba ardan i persyang ban keren ya kan ke bentak ne pangkat ka clean politik kamlong ka badon nurim hajing sisa ka bamut ki pai ba mentah ka jing ki ba ki pai ba mentah ki kan do nei kam dei ka clean politics mereka dei be ya ka jing bombiang ka governance bat ka administration pim jos ngo ba ardan keren pangkat ka clean governance lan ka good governance lan ka clean administration in keren be ya ka politics kumno pim khoi ka politik te sakawai ro balai ka jing mi jong api habang ngalapan syong nong rim ba piui ki jingkiran di badan lara pi syong nong rim bai ka we ki jingkiran kalong komne isa ong ba komne haman lagi rensan ya lab election yang baik baik mono bi itu iba berat mono bi itu iba having borok itu yo pra ke jingkeli mentah kalong hato useng upra hato mi shwa upra ne mi shwa ubreu mono beseng ke parti seng ubreu ke parti mendai beseng ke parti ubreu pi te hang ta pi bersutu te hang tu ngila sutu ka mindset ke jong ubreu ke bomut ba ulong ka mensim diktator ulong mensim ba Juan Bor lah de kan ba ulong diktator te kum kini gijai breu ngam sung tamat king bangan tenge ke jing terikam ta ke de jing sngo ke jong pi ki breu ki don hala ke jong jing sngo haka politik lele la dangin keren ya kata ke jing sngo juga breu la ne kata ka public opinion mo ki don ki bangila menong kita ki reactionary mo kini gijai breu la siki reactionary ngangit pisuto entah ki don pada ki balong konservatif ki bom kuat bani si bentah kum tar ter entah ki don ki balong liberal bat ki don ru ki balong radikal te kani ban penhun lut ke jing sngo jung breu nga i ka siam janjar hadu kata-kata kin dei ban persyang ban penlong pedeng kenya ke klem ke jing ongla ban wanra ban penlong pedeng ya kanu kuno kamat nei ke bomut kani ka politik sebab aku meni kawan rak ke jingma bahaya ka jelah ke jungi i mentah ki babun hi kemud kamtam haka sanhima sima po ke jelah nai ka politik haka jelah me kle jungi mentah
Kalau kum kata masa. Kum kata masa. Dal kabamut ke ke jingmut ke jingberkat jing pajba syapang ka politik menta kadai bet ya ka election. Dalakut ke election kabamut ki pajba ki laklet gitu gimat. Kadai halor kata kan orang. Te om dai tang kata ro pi. Om dai nda kalakut ke election ki pajba ki laklet ro ya lagi jong ginong mi kemat. Ki pai kemat ki jing jong ki seki seng balang. Kata ka di ke jinglong bat ke jing snow jong ki pajba jung yang ne. Kabamut ya ka politik ki gamut ki babun ki pajba da ka baburom kabamut. Ngimpat das ngutuk bahaya ka ke jingmut ka politik. Dai halor kata kan ba ka ba. Ladangi lada kamdai ka kamram jonga jong pi bangin yarap ban pensutu lem gi pajba sya ka pangka politik em kan wanra ka jing ka bakraw na mentaka pateng ka mansawan. Pe kum masyubon ong no hakani kum ka VPP. Mono bon poi perkat ba ka VPP kan lokom ne. Da ka baburom ka di ketu ka jingruai. Ka sedang ban penki jingmut hing sem ki kelung tang syu smol jingruai ki syat ki kemen ki kimi ki pa ki perkat ka gane. Kum tu na gi lasdang mandur ki yo i sai ka jingkiran yo marden ya bat kini gue kin nong lam so parti ki sedang gen ban pai kemat ka parti ka bamut ka banengkong hi ka baktik ki pajba kamut ka deka tu ke jingruai amare ba arden umde tu buru butumai ude politician balarim dan reka jingdon jong tu jingruai ka plus susu kai kaman ra susu ka jing penki ya ka parti na ki banga tho ki Facebook pi jonga ha ki si beladap ka dei bet persya bahaya ka kumo pi ka mot ki bobon hi ki debit persya ya ka VPP baleng tho kum ne ka jing tho jonga kalong ba ka jingkran ke jong ka VPP ha ka por ba yalap election pi yo i ba ki mar job la long no kum ya ka bam sap yo i tementan da ki paj ba ki la penjob yo UMP ba de ka artikel la spat nyo phui pi yo i ba ki kran bahaya ka ne ka mat tementan da ki paj ba ki la yo i ya ka ne da ki la penjob UMP ki la don artli ki dorbar hapo parlemen pio snow se bo MP juga BP un keren ya kita gimat ya ka artikel lespat nyo poi ba dia kan ka CBI la ni ban wanra da ki mo ya ki ID ban wan tok ki ka bam sapang ni nimpat yo snow ki gimat ki blakran ki keren ya ka ba ki weru ki MP ki lakran ki la pensngo parlemen da ya lor kata kin ba ka penlong nga bangan pensngo gini ki bro khoi mar kum ka parti ka ba penbana ispat ba bang ngile ka clean politics nai ka ba mut haba pikular ya kata pidei ban keren syuai kita kamat ke ba kamat ya ke ba pila kam pensawa bahaga bomut pidi ban keren kata beli nga ong haru ka tu gejing tho jonga ba ya ka artikel lai spat ni phui ka ditang gejing pentame bo pin iki malik doyong nga ong gum taro namar ba PI gejing ong jong ka PPP ba ladangi job ka bomut ngin wanra ya ka ba ngin lada yo ya ka artikel lai spat ni phui kemut ni yo man khai lai loj ya doyong yo man ti lai loj kum ta ter nai katu ka dei ka ba ngasim bakini berkhot ke baleng ong bakadei tang kejing pentame mar kumnu phira ka de kani gamat mo klem da pan jingmut lem ne kis em ne ki nok sansar tari ring la manong na ne ki seng balang bapin su sim tang maroe kani gamat te ngasim baki gi baka bi kisim galong betang na bantaka propaganda ka election kan kamde na bantaka ban wanra kejing mentoy ya ka ya ki paj ba barga ju kan tho bahar mo ba da ka baburom nga ong ba ki babun ki mat nga BPP ki kut tanga ka por election nga ju ong gum daro bali nga ong gum ta pe mensua ka election MP ka kran bahai ka artikel lai spat nyu phoi mentan dala dep election MP am kam ju kran shu kai ka ni don ayu hlan dat pia ban su tho namar ka artikel lai spat nyu phoi ka de ka mat nei la da pila yo ka artikel lai spat nyu phoi dikenakan sa penduduk ke district council kalau ada kedau tu haka paragraf 20A ba dissolution of the Mizo district council tapi badan ta bat ka VPP ki ba salak ba gisngu tu bala da ngakran ya kan artikel spat ni phoi dikena ka bumut mentah ki paj ba kamut kinum pai kmat syu ka VPP kumno kin don artli ki bor ka jo kasor ka dikenakan penduduk baik badai lor kata kin ngai ban si ban ya kan ka bentah haki pis jonga khang tam nga keren bhai ka VPP kan namar kiwe baleng ngam juda kham keren ki parti upaj ba usuk ban bisar hare ya ka VPP nei ba kilas nang ban ngam maka do nut bar ka jing perkhat gi bro la nang ngimla ban cek ka por ka biang em jadi ka politics ka ba kiwe ki politik kumba ubar dan kono ki penon kam da ka mani power
Hawat ka money power ka muscle power ki influence bah ka politik semua ka kamtam electoral politics nere ka jingle jong ba aren pada mantanai uhikai ke bru banum bam pisah ngin ngimde ban man sim pisah mo ngin le rak politik re ka jingma ka apanta ka de ka muscle power ka money power labiang ka muscle power pan mungkin ka jingmi juga bipin ka kan short pa de ka muscle power pi ka por balong meeting giwe por kan bas election ke jingmut jung gitu ginong supportar bagin lej ban la upra ba pinlej ban penserai kum tu pimut ka de ka kam ka ba kum baji hum sling hadu bami ke jing syo ka jing dat kum tu kam de ka kam ka ba pi te lada kum ki paj ba ngimla ban pej ba ngimla ban pikir ngimla ban sumar ba ndai kam hadin ka bomut kum ong pi ka masal kan ka masal pawar kamut ka la ban mi ken ke jing huri hura kam de ka kam ka masuk ka ngala manom baka ka baka VPP ka kular paj ba ni ka de teng ke jing pos neo tikenan dala kursan sene mulukin wan war la da ka VPP kan leje uniu MPU leje sno sorkar nei pinum yo ek tagi jing dawa jong ki kam de ka kam ka masuk nah ya kan ni jing job MP jong Dr. Ricky ni jong ka parti BP ngam sim ba ka dolong hak ta ka rukom ngasim ba kan ni jing job MP jong unai jong ka BPP kade ka jing bitar jong ki paj ba ya ka sorkar ba dikini ki we ki political party kade ka jing bitar jong ki bat kade tang ngala manong kade tang ka jing ai ka warning lani ka yellow card jong ki persya kini ki party kam de kata ka ba ong ba gila i lani bakila mon si syah kan ka party POE syua ka election ka BJP ka ong banlik support no ya ka NPP paj ba jong hang ni tu persya ba namar ka BJP mo ka de ka ayu ka niam mo tinalor kataru sa ka kongres ka ilej itrelang apo district council tikini ki berkhot kapan artatin ganyo paj ba kumno ngin le kadai lor kata kamat ngas ong MP ba kan ni ke jing job MP kam de kata ka ba ngila manong ka de jing it ka ba ki paj ba kila IT sya andra de tangka jing bitar jung ki eu ya ka sorkar la ba de kini giwe pat ki parti ka kumu habang ngala sedang bantre bangala sedang ban involve ya ka aktif politik te ngakwa himbangan ya lede mo om de tang ban rung hakano kono ko parti ban ngadon hiru ka jing kwa na lari bangan ya khulru ke election MBC ngalapan kre hiru mana kani naka VPP ngala apply tiket ngala withdraw no adin mangalami nga withdraw no badia ka application ro kala non ke versi bun ba pe habangi kum ngakren ya ladi ke bae ke bangi i hawas ke sehil kan menta ta kala ya per baklebak mensua habaki yalap election ki keren be ki mat ki jura nyoga jadi menreo hari menta pat em kila persyang ban prung hang upai ba udon jing duna em kili rong prung kli hang ta da ka ba penken shot da ka ba pensit igi paj ba hakata ka rukom ba maki gi babiang pengen ai nuk sai pi mo kumbalong mentah kumai kan gi jing ya ki jong ka VP ha ka be debat ki jing pen kudor kimar kani ka kam der ka kam ka ba ba mar kumba ka long mentahi ka bomot ngi ka klem le ka sorbe ka babiang ha ka be debat kan ka bentah kan lại sub cái i bau pai ba udon jing bot udon ka jing tlot ha ka bede bet kan ka banta ka persyang ban rung ban pensit i pai ba tegane ka de ka baki persyang ngala mano kumno ban ken shot kan te kan su ai nuk sai pi ha ka bede bet kan ka kam pen kudor mo banta pe ngam de economist ngam de uta ustad ba de pe kan ka banta hendrai ni su thu ba habadon ka lada ka demand ka jor nai bat ka supply ka duna ka bomot ka dor ka kio lada ka supply ka bun ka demand ka duna ka bomot ka dor ka hiar dan rekum bolong menta pada pinyu i ne po ka jala jungi nai kami kali jungi kadang de ka dependent state teh gidang depend bai na bar de ki barohoi nadu uphaw no ka sini nadu kumta ter nadu ka do masih kumta ter gidang sania bai ni ki be pat ki jala dan re ke jing don kam jungi hang ne paden nai ke jing don kam jungi hang ne kala palat ban ya ka bangi dawa sano kale pi tharai subu menta bangan ai nuksa kum kadok masih hang ne nai kadok masih lada hapo rikasi jantia hi arspa teli masih hisingin parlaman penon kam hari ka masih hang ne kawan man kasngi riki trop sano kale da ka baburam kale sebanglah
kajing kayito ki kau ki sini ki piat borok kadai ka na kajing kayito te menta ba pin kedo ti ba ka tang ka sorkar ka baka jingle ka jing pen ki udor kadai ka sorkar ka long ka babakla namar ba mangihi kinong song ni don benta bat kata ka benta ndang ngila mi jing ba ding isa keno ka sorkar kam dai ka kam ka baba kalong ka ba menta lada ka kali nang ni ka kanya nang ni nai pin bat pikit piat kam dai ka kam ka besuk ka yaki pulis jong kami kelia bikin bar. Lengi ong baka dika kaitu kumut gila ban le kata tang kitu ki biasa fin badon po ko bordar. Teka kam borok hi kadai ba kadai bet ka jing bom yesim bentalang si paj ba kan basa mi ke jing e. Kam tam kumi kan ka kam ki dor menta kan ni ba kalong ka babakla bahai ka BPP bakan sim ya kan ka menta. Gumang ada ong pina do mena ba ki ki mat ke baka BPP ka le nei. Kadai tang kamat kaban penki jing mut gi paj ba pinum la ber penteri kam borok tu gi jing keren jung ki BPP hepor ka election nei ba sapej na pin kinum poi sunu sunoro ka bakut kemut ki poi be haplau la ni hagiat sekretariat boleh ngas ong ba arden bodu mach lidar jong ka jai bener tikna ba pinum la ban poi ladap ngan ai nuk sai pi menta ka jing dawa jong ka BPP ka ong kumno ban penbej ya ka reservation as per population gamut kat kum gejing don brio ban nakaliang ka sorkaru kala pediang ya kata kala form ya ka expert committee dei nam teki bobon ki kun daka baka khot so bahaya borok kinong sung jong ka jala bakin ai jing mut hang to hatu manu na pada gitu ki beli ai jing mut to ki support ya katu gejing dawa jong ka BPP don deng tak daong sang pi baka poi jenu ro ta kayak gejing yu ijonga kan mangi dang hatu kapor ngi padai te ginong yalam idang dai tangkum gidi khot te ngampat das ngoi thane kata tang ba ya kita je ke bro khot ngalap sungthu no kendria no pi Kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baiknya skuti auto rickshaw taksi kamai bat tourist taksi pila ban download yakni ka app Any Ride Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba ka ni ka app pila ban register na keleng gejaka kabaha phapo ke jala Meghalaya na benta ke jingte bakham bania phone hau new number 84160 69241